Hello, my dear friend. Welcome back my YouTube channel and the BBS, oh, sorry, Burom Kaba Tam and BBS Kharbudon full form. My name is Banshanbor Kharbudon. Mynta ka sngi ngan shu leit ïaid kai kane ka Thangsning Fall. Wat ym sngew ei ei, nga khlem ïoh ban pyni ïa ka jaka naduh nangtei napoh surok ba nga ïaid mo. Te nga ngeit ba bun hi ki para driver jong ngi kiba tip ïa kane ka jaka mo, ka don haei. Te hynrei kane ka long ba ïa kito ki bym pat ju poi, ki lehse ki mo, ïa ki bym poi te lehse ki lah ban ym tip, hynrei te ki lah ban poi. Te kine ki passenger jong nga mynta ka sngi ki la ïa jah lynti hangne. Te namar kane ka jaka ka dei kaba phim lah ban tip namar ba ka dei ka, don lynti ruh mo. अच्छा रास्ता नहीं तो बोर्ड भी नहीं लिखा, मालूम नहीं। बाहर से आया तो रास्ता भी इतना खराब है। Te kine ruh kim tip re mo. Te don hi ki briew kiba ïaid ha kane ka jaka tang ba kim tip bha. Te namar kane ka dei kaba dang thymmai, lehse kam don re ki briew kiba wan bun sha kane ka jaka. Nangta ka daw ka surok ruh kim pat da ïa shna bha hi. Te nga ngeit ba ha kawei ka por lada ki tourist ki la bun ha kane ka jaka kin sa pynbha ïa kane ka surok. Te to khublei, ngin peit sha lynti kumno ban ïaid. Te ngan sa batai biang ïa phi shibit naei ka lynti ban ïaid bad kumno ban poi sha kane ka jaka. Khublei shibun. Te mynta ngan kheit ïa une u sohlang ne. Bas une u sohlang ba phim ju kham da ïoh kumar eh sha ki jaka kiba surok mo. Te une lah ban ïoh tang kum sha kiba long khlaw ei. Te lah ban ïoh kum kine. Ba da ba shit ka bneng da bam ruh bang hi. Te shane te bun bha. Sohlang, ngi jing shi ong sohlang tang ba shuh shuh dang tip une u jait u best bha bana. Khwai dohkha ruh bun thikna thikna hi. Te sa jrong saw hi lep. Okay, to ngin leit wad sha kata ka jaka. Namar ba wat ym sngew ei kane ka video jong nga ka dei kaba nyngkong ba nga ban ïohi ïa kane ka, ban ïohi kata ka fall te ngin leit wad sha. Khublei. Te kane ka lynti ba ïaid mynta ruh ym tip kan dei ne kam dei. Ka dei ka sien ba nyngkong. Te ym lah ban tip tip ka dei ne em, ka lynti ruh long khyndew kumne. Te la sngew. Tang ba la ïohsngew hi kata ka jingsawa jong kata ka kshaid shatei shapoh. आस्ते आस्ते, हाँ, ये भी मट्टी, वो ये स्लिप है। Te ka dang slip shuwa, ïaid shuwa kumne. Hei, jingmlien ïaid tang ba slip ruh. La i jynjar ta jaka. Kata ruh ym lap re. Sngew te ïohsngew, shatei shapoh ïohsngew ka um tang ba jngai ba ai mat. Ha, leit ym dei te la loss ta ka rukom ïaid lynti. Te shane te la hap kyrwit beit da ka four wheel. Te la ïoh. Mar shu poi shane jaka tad khlem ïohi shuh tad. Te ban batai ruh, ban batai ïa kane ka jaka ruh ka la eh shisha. Ym dei hi ki riew ba wan te, la jakhom khait. namar ba hangtei ki pyni 15 minute ban paidal. Oh, hangtei la i, la don briew. Okay, to. Ka dei, ka dei, ka dei, ka dei. Oh, mynta shaphang la confuse namar ba ka dei ka lynti ba la jngai, da ïa kjat te. Te mynta ba dei la lap. Te. Te hangne la sdang don ki briew. And then kiwei ar ngut, lai ngut. Ka paikhana ruh ka don shatei sha khlaw. Wai. Peit tu. Oh, ni ka lynti ruh kaba phi rung nangtei na khlaw. Tu ma ngan sum khyndiat nangtu phin hap rung te sa. Wat ju leit paikhana jaboh shane sha khlaw namar shane kam ym bha, ri sumar ïa la ka jaka ka mei mariang ka la ai, U Blei u la kyrkhu jaka kaba itynnad ha kane ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi. Te khublei shibun ki paralok Khasi driver kiba wan ïalam ïa ki guest ha kane ka jaka. Mo, ki dei ban da ïa ong ïa ki ba kin dei ban leh khuid peit kum kine hangne. Ngan tharai nga dei ki tourist hi kiba ïa wan, kim khlem wan ïalam ïa ki local driver jong ngi, te ta ka daw ki bret jaboh ïa ki bam ki chips kine kita ki pyntor biar ki pynpait hangne. Te nga ngeit ba kane kan dei ka nuksa kan ym dei ban ong ban ïa pynjaboh ïa ka mariang, te khublei shibun. Te kane ka dei ka viewpoint, tang ba ka viewpoint ban peit shaei pat de ngam tip. Peit ka ïing ruh ka don hangne. Oho. Sdang ïohsngew hi kata ka um. Te shuwa. Oh, khlaw. Khlaw shane ka ding rben pleng. Ngam ju kynmaw bad ngam ju poi pyrkhat ba kane ka jaka shane ruh ka dang don pleng ka jaka kaba itynnad, ba ki briew ki dang ïa wan, ki dang ïa sngewtynnad. Te peit kine ki guest jong nga kiba ïa wan shane ka jaka. Te kine ruh kim tip ïa kane ka jaka, hynrei lyngba jong uwei u paralok u pyntip ïa nga. Te nga shu wan ïalam ïa ki. Te hangtei ki la thoh kumto. Sabka hai. Te khublei ïa phi paralok ba ïeit jong nga. Tang ba wat ju ïa beiñ re mo. Te namar ba ka jingbeiñ ka jingkynthoh para ma ngi kam dei re ba kan dang im ha ka ri Khasi jong ngi, kumtam ngi dei para doh para snam. Sorry lada phi sngew ba nga leh bakla, nga kren bakla. Ai ha ki comment jong phi ba phi leh kumta, phi leh kumta kaba bakla. Te pynshai lem bad ym dei pat de ban ïa comment kino kino ki comment kiba sniew. Namar ngi dei para ma ngi, para doh para snam, ngi ïa im ha kane ka ri, tip briew tip Blei, kajuh ka jaka, kajuh ka area. Te lada nga don kano kano ka jingbakla, okay, ngam sngewpher ïa kata, phi lah ban shu pynshai lem ïa nga mo, khublei. Te kane ka jaka naduh nangne ngan pyni ïa phi ba khamtam eh ïa kito ki bym pat ju wan kiba kwah ban wan. Ïa, hang naduh nangtei ka surok mynne nangtei phi la ïohi hi ka jaka ka long kumto, hynrei shane te ki la sdang ban shna, ki la sdang ban pynitynnad. Te ngi ïa peit, ngi ïa shapoh. To ngan peit nangne na viewpoint khyndiat. Te kane ka long kumto, nangta peit ïa phi hapoh. Tharai imat lada kwah ban sum ruh kan long ne kumno. Long hi tharai mo. Tangba ngan shu ong ïa phi ki briew kiba wan wat de kiba na bar shnong ite kin sum ite de te ka long kaba sngew salia khyndiat namar ba la sngewthuh hi la ka jong ka jong ka jaka kumba ong da ka ktien nongwei, not same, different, different. Jaka ruh shna te ki la shna bha. Shna te ki la shna bha, tangba hap jynjar pat de ban ïaid. Te mynta ngan pyni ïa phi beit haduh kaba kut. Jong kane ka kshaid te wat sngew ei nga hap mareh khyndiat. Kane ka video ka lah ban jrong ruh. Namar ba lada nga pyni shiteng shiteng, ngan tharai lada nga pyni shiteng shiteng lada kam kut kane ka jaka ngan tharai kiba bun kiban peit makna ruh tharai kin ym ïoh jingmyntoi ei namar ba kim tip kumno ka sdang bad kumno kan kut. Nga ngeit ba ïa kaba sdang hi nga lah pynkut. Ïa kaba sdang la sdang na itu i surok khyndew mane ba nga batai ïa phi. Ka jingïaid lynti ka long ba, te ruh don wei kshaid tu. Te dei u riew jngi te u la ïa chom beit hi. Te nga batai ïa phi lada phi wan na Thangsning ban leit sha Laitlum Kinion phi lah ban poi ha Thangsning phin khun sha ka left. Te nangta pat de ha khmat khyndiat kan phin ïohi ka ïing mane phi khun biang left. Oh sorry, rung right. Te nangta pat de phin sa ïohi biang ïa kane ka jaka nangta ïaid beit, ïaid beit, ïaid beit, poi Maram Football, ïaid beit shakhmat. Phin sa poi beit kan don ka lynti surok khyndew ruh, phi lah ban ïaid, kan poi haduh kane ka jaka. Te ïa ngan pyni shuwa sha tu shi sharum ba kut. Kane ka jaka, kane mynta nga la poi haduh hangne ha trai jong kane ka um. Te kane ka kshaid. Te nangne pat de ngan pyni sha jrong, ka jrong hi. Te ka la jrong, te ka la jrong bha, te mo um sngew ei kane kam da clear bha, namar ba ka don hapoh, namar ba nga la hiar palat shaduh sha trai. Te ine i jaka shong na jrong ba ïa. Ïa view tang ba. Naduh nangne na kane ka um peit ko phi i mane nga sum nangtei na jrong hynrei mynta nga la hiar haduh ne hapoh. Te ka um ka khuid hynrei ka khuid ha kane ka um mo. Ka peit ka don dohkha ne kam don ruh ïa kata ngam tip re. Te peit nangne ngan Te hangta kine ki briew hangne ki paralok ki wan ïa bam ki wan ïa ei. Te nga trai kumta hi, te nangtu ka lynti ban kiew stage jrong. Nangtu. Okay to. Ek tai se arngut sa lai ïa leh ba lain. Mo, ïa phan ïa hap shu sha um shibit. Sala. Ata ma ki dkhar ki shait shlur kumne hi. Te ynda ka la jia kaei kaba sngewsih pat ïa ki ong. Te ka jingshah bud nam kan poi sha ka jylla Meghalaya. Nga kyrpad ba ïa ki trai shnong kiba dei peit ïa kane ka jaka ruh. Ynda ki tourist ki la bun ha kane ka jaka ki donkam ban don da ki nongpeit namar ba kin ym shah ban ïaid kulmar sha kane ka jaka namar ka dei ka jaka kaba slip bad ki sngewthuh hi ïa kata. Te lehse kan wan jia kaei kaei kaba sngewsih, ka jingkynnoh kan ïaid lyngba ka shnong bad ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Khublei shibun ïa phi baroh iwei pat iwei. Nga kyrpad rit na phi ruh ba phin ïa subscribe lem ïa une ka channel ka jong nga, ngan wanrah shibun ki jaka ki jylla kiba pher bapher ha ka ri Khasi kaba ïeit ka jong ngi. Jaka jngohkai pyrthei kiba itynnad haduh katta katta. Te ngan pynkut noh ïa kane ka video jong nga namar ka la jrong shibun palat, wat nym ïasngew ei paralok ba ïeit jong nga. Khublei shibun, U Blei un don ryngkat bad phi bad un da un ker ha ki lynti jong phi baroh, phin nang bit nang biang ka met, phin nang bit nang biang kamai kajih ka met kaba koit kaba khiah phin ïoh lyngba U Trai Kynrad jong ngi. Blei uba don ryngkat ha ki lynti jong ngi. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh.